bangai syat ngau tenat bha bangan don benta bat kilong kmi jangi kilong kinong sandur kinong sando ya kalawai ki kon kikti kapateng jongki kibaya bom kibaya shot ya ka jing em kisama ban pen bait ya ka lentia jangi teng mo saja kilong kmi try kini sini lah ya kon daya sha daya mai ki kon don ni em ki kon ki bai phai nia kalian don em don mo ki bai pen phai nia mar kalian ya mai ya sha ong ya kan ni la da sha dom sha mai hai mai ki sama jongi ki not pan ya phai nia sha dom ho sama haga sama ju ya phai nia thia barasisni ju bangja kata ngayo i ki sama sha dom hai mai pen phai nia kalian ye la da dom ka sama ne ubai ka bai ju ya phai nia chu thia barasisni ju bangja tadi bakasa adu barasisnem gajing dom em like lut kha nalor kata ong ya ubait ne ka bait baba it ngamla ban em klem ma phi hakapor bom padan bait pakum no ya em kikmi kikpa kikren mdai be kikang ban pen bet ya ka lentia jongi kikon Ren mau pa ba manga ba ma piki kon ni thai ki pan snyat jeng ki pa jongi shani lada ki kon ki le ta kam don ching man toy e la dang don kaspa bat phin yo i menta ki pa jongi ki trei shitom ban pen le sop pen chong sop yang i ki kon samla hang ni hateng ri nganget bagi sni do kia pling kia pelung bham nganget baka khwa kaya stem nganget baka khong dong kaya small kaya stem Henry kini kimi jong pi kibadon hasnong ban stem ya pi te ka khong dong kum ka thliu ki kho polo kakti ke jeng drolan kum ka ma India Henry la ki kimi jongi ki kren ye ki kon ka ba bon sen ngi ya phai nia ni kilong kini jongi sini kata ya pai ni ki kon chipun ni ada khong dong chuang pet ngap padang nam ta jong lo tang kata kelas ngau tu rei kilong kini jongi ki asha ayo islam ki alai lenti ni sini kadang long hi ha ka ju ka rukam ya pher malu mala ban ni chate kikmi kikpa ban penbiang yang iki kon ki alai anti ya wat house lap kal air kim salia